te ka ban kong shap nga ai khuble ya pi iwe pe we ha kan ka por ka bamanta ya ki khun jung ka bri unyo trap unyo skum hoj ngide ki te ki khun ki barit pan ngide ki te ki briu ki barit pan ngide ki te ki briu ki barit nadu ka jaka ka puta nadu ki area jong ka jaka ka bangingi don te ka ega mat ka banga kwa banya kren ha ka por ka ba menta ka long ba halor ka jingedi bat ka jingetit kendeu ka siap hapo jong ka ni ka jala ka jungi hapo juni ka jala ka jungi baki wei ki briu ki ba nabar jong ni ka jala ka jungi kila ya ka ban thit lane ban yadi ya ka kendeu ka siap jongi kita ki henyau trap ki henyau skum kibala bu kerpang kibala don kerpang ya kata ka ying pajba ka jongi ka bangi tiap kum ka KHADC ka ba pej ka ba khmi na banta ka khendeu ka siap ka ba pej don hapo jong ka ni ka jala me khalaya ka jongi te nga kershan ya ka ni ka issue halor ka jiki jong ka ni ka HN YM ka jiki ka jongki baki yakhi nabanta jong ka ni ka khendeu ka siap don ta urong basnong ne nabanta kisim ki doloi ki ba dokol lane ki bandi ya kita ki jaka ki puta klem da prakatsu ya kata ka pateng ka jongi bat ka jongpi ngitip kham tamlei mangi ki khasi ngidei kita ki khasi ki barit pan ngidei kita ki khasi ki ba shanyon nakapor shakapor da kita ki nongwei ki nongar da kita ki bar te la bu ya urang basnong uba pej uba khmi hapo jong ka snong kumno ki long ki briu kumno kin long nabanta ka roi kapar bat la buru ya ki sim ki ba pej ya ka raj Henry la buru ya ka KHADC ka bangitip kum ka district council ka ba pej ka ba khmi nabanta ka khendeu ka siap jongi kita kirit pai Henry nakaliang jong ka KHADC halor ketika pang kabana kaliang jong ka seng kila lejbu kamnum simkhia denamar kata kadau baka ni ka seng HNYM ru kayaki na benta ka khendeu ka siap Henry ya menta ngitip baki khendeu ki siap ki jongi lasha dokol bat lasha tu bat lasha di ha kata bajar jar ngitibba ngi kum kita ki pajba kinong snong ngila shanya ha kisnong ngila shanya ha urang basnong kano karat kala shanya ha kita ki sim Henry kabasngu lungo kalongba katne kajing shanya hapdeng kita kijing shanya bat hapdeng kita kijing don kam jong kita kisim ki doloi Henry peuse don na pdeng jong ki ba lejdi ya kane ka khendeu ka siap nabata jong ne khendeu ka siap nabata jong ne ri bat ka jat benriu ka jonga bat ka jongpi ki madla ki don ki khmat Henry ki madla ki don ki skor Henry ki kelut ngong ya pi kini kinong di ya ka khendeu ka siam haka jingisha kala don ka tu ka section 3.1 but 1972 kabala khang persya bang bau no usim bau no doloi bau no rumbas nong bat kino ki briu ki kinong nong jong ne ka jala ka jongi kimnom la bandi ya ka khendeu ka siap
ngong ye pi kimula bandi ya ka kendeu ka siap Henry ka ba nalor bala don kita ki section nalor bala don kita ki kendon an Henry kidang lapat bandi bantit ya ka ne ka jaka jongi kita ki khasi ngong ya pi Henry ki kloi bandi lai peu ki sbai rupa tang namar baki kwa jubor ya kaspa ngijit yau rong basnong ombo udokol ya ka jaka kaputa ombo udeitu ya ki jaka puta Henry ngijit ya ki rong basnong bakin jale namata ka develop namata ka roy kapar ngijit ya ki sim bakan pejiru ya kita ki ran ka ei ka badon hapo jong ne ka ran Henry peuse kine ki baro kilong le no ei kipai ba kila shanya lah ka dei rumbas nong ne lah ka dei kisim kipai ba kisanya ngong ya pi ngempoi perkhat ba kinle kumne om ya baro ba kinle ya kata Henry don pat kato kat nengut don pat kato kat nengut ki bale ya kata Henry hapo jong ka ne ka jingim ka jonga bat ka jongpi ki don bet ki bobha bat ki don bet ki basnium ong ipi nalor kata ka an ka don Henry balei ba ka ne ka an kamnom trikam ong ipi la bu kerpang ya ka district council la da don mano badi ya ka jaka puta don mano badi ya jaka puta segi barjela on bat on kem on te on kum kat kum ki kendon an habar penstom te balai pat ka ne ka district council ni iba ki district council jong ne ka jela ka jogi da ka por ki shimsting halor ki mat ki jura ki ba yadai na banta ka khendeu ko siap na banta kita ki poiwir ki poihap hapo jone ka jela ka jogi ni iba ka ki district council ni iba kilong kita ki thapnyang jong kita ki poiwir ki poihap kilong kita ki thapnyang na banta jong kita ki mender ki wan ban lucia hapo jini ka jala ka jengi langi phai saki business langi phai saki saki no ki nongi ong yapi Henry la daplut tang dau bar jala Henry ya ka kam ka ba ya ka kam jongi kita ki trash nong ya ka kam jongi kita ki tribal Henry la sha controlut na la sha controlut da kita ki bar jala Henry mangi kita ki rit pat ngi suang lengo hon ngimla ban len ya kata Henry kiseng balang na kapor ki yakhi na banta ka river ka judgment riu ki yakhi na banta ka no ka issue ka ba don kam na banta jongilang Henry om don bayarapat om don bakasan ya kata ngila jit kerpang ya kinong mikmat Henry ban yada yangi lah ka deka business lah ka deka tungkam lah ka deka sengkam lah ka deka no Henry ya menta ni iba kita ki aka baro gimnom urlong kat kum ki jingtumu ki jongabar ki jongpi kum tapai ba abe nangne sakmat ngong ya pi nangne sakmat ngong ya pi om don kam su ya kini ki aka baro Henry ya menta da ki peu snem menta nadu babat kani ke storkar MDA tu la dap tang da jing ya ki sudah om don su watang ka we ka bnai om don su watang ka we ka sni baka jabing ka jingi kan yo ban res Henry ka klik ka tnem na ka por sa kapor de namar kata kadau pararing ong ya pi nangne sakmat gimno baklasu banjit ya kita ki nongelam ki ya kita ki nongelam ngong ya pi Henry lada ngi bakla banjit hakan ka kenti ka ba manta ya kita ki nongelam ki ba ijhok na manta ka ri ber ka jai menriu Henry na manta kita ki bom i na manta ka ri jai menriu ka lakut yang apa dia ping ong ye pi hoi ya kebal alep hoi ya kebal adep ka adep ngilamat kat tu ngilamat kat ne ki jing ki kat ne ki jing jenjar ki jing lenga ki jing pisang ong ye pi Henry nangne sakma to tip ba bat kini ki iki bro kalong ulong kum tau ding sempat yang apa dia pi uni bro ulong kum tau ding sempat haba ngila sya sempat mentas kata ngim desu kan ban pemelin ban lek kum kini ngong ye pi ubriu ubatu u kon ubriu ubatu onda kira lap usah senang usah sempat lada kela ka bamut ngong ye pi kalong ka jingker khu na menta jogu lada kela ka bamut kalong ka jingtim pat na menta jongu ngong ye pi
Dena mar kata kadau ong iping ngihap ban kendit benriu ngihap ban kendit thia ano na kita ki jingyo thia ke bangidon mentah si katang ong ipi. Kacing ketu ke jonga bad api kalong ga kalong komne. Hapok gisnong gidon ki rembas nong hapok girat gidon kita gis imrat. Hari nang de sekmat ladakin wan ban le trakli ladaki ladaki don kita ke jemur ke jeng perkat ban it kita ke mender nyiap ngila dairu kapor ban penherkat naki napo jadi ke jela ke jengiru. Henry bukan kamentoi ayu na benta jong tau weu ar upardo pasnam jengi ubalong mau jentut na menta ki babun ki balang ubalong ke jingpang na menta ki babun ki balang ong yapi umentoi ayu ba udon hapo jadi ke jela ke jengi te baban onrat no kenyau. Yau tau ding bagi tenat ki jongu umse ye giso baban ngorno ya kita tenat jongu bu be ya katuga tenat ka badon uso te manta iyo ya bu ya katuga tenat ka jongu kabam don so ka sukar jaka ngong ya pi de namar kata kadau parari ngong pi kendit benriu nang ne sakmat haswa bakaling haswa bagari ka ling kan ngam ngong pi kendit benriu haswa bagari ka ling jongi kan ngam ngaong ya pi tangkat neki video ki jonga hak ka por ka bamenta tibon